U MLA ke Seng VPP na mauring keneng uba Heaving Stone Karpran ula Kyntu ban bu no da ke Jaka Talasi jong ki Pulit Shillong ke Surok Shillong bypass ban kam pencengan syu ya ka let kawan hakapor min yong. Hadin baldep banyakandu ya DGP ikong ida shisha nongrang ha ka Jaka trekam ki Pulit ha ka singi ningkong uba Karpran ula banjur ya ka jingdon kam banbu ya ki Pulit hadin balayo pediang ya ka jingkerpat na ki nongsong snong jong ka snong ding paso. Uba Karpran ula pen idaw ru bagi Jaka Talasi kin kanglat ne pinsange ya ki nongle kam sniu na ka ban pintut ya ki kali ki bayat bayeng ha ka ne ka lenti. Ula kentat ya ki jingkeno bagi nongsong snong ki persya ya ka ne ka Jaka Talasi da ka boong ba ka jingsngan ki nonglet nongwan ka dei ka bakong santam. U MLA ka Seng VPP ula penpau ru ya ka jinget scam jong u ba ka jingyat pahara man la kapor kan penduna shibun ya ki kamtu kamlute ha ka ne ka Surok ba. Poin nam ta ka bahagian met barka jing sang suk fuskan jong ba. Di undai nam ta ka tu gini ngot undai la ki spesifik subak na antrai bat ba un persai gini nama munswa don tu kan ui pat ka jong ke GTC checkpoint le si ton ke jong ga tu te le jong ka banta te undai gani banta ba ban ka please patlen ka ba pet tang ka bahagian met suk fuskan ba ya setting ni checkpoint le si le si police ke KHASI kata kan clip ni katai dai kata ni pet ba perjuangan juga police checkpoint long shine pet ba dai ban digi pet ki ni bor KHASI pet ba ni kwa ko kerja kan yes pet ba su baklai kata dai la ki ba stu ba ke ni ke tu ni halong ba ba pet ba ki bun ki ba jang ni